Kani gade ka Pati CCTV, bat pidang pet yaki kubor baman kasni. Hakini ki khendiat sngi balalain la sakhi yak jingmi khobor halor ka jing persha jor jong ba FD Ramsien bar kinong karsan jong ka UDP ka umroi halor ka jing aitiken yo ba mangara pathaw haka arp sautrek mentaw naiweng na ka umroi constituency hanne ka sngi pan ka arpnyo trek naiweng haka jing kando bar kinong pathai khobor hasilong press club ka UDP umroi circle hapo ka jing lam jong president uba RS Maulong kalapan syai ba ka jing persha jong ba FD Ramsien kamlong ka basisha na markat kumkarai jong ka executive committee ka baralong haka arpoi trek mentaw naiweng arja khanyo ulong baya kani karai layarai menjer lang da baro da kawai kesur bat kawai ke jingmon ban ailat ya baro arngot ki kertong ban yakon ya kani ke election MLA ke ban salong house nam arja khatpra bakan top yu ba mangkara pathaw ba ba FD Ramsien bat bahakane executive committee ngelayo ban shim ya karai bat bakata karai ke bangi shim kalong ban rai ya ka tiket jong candidate umur kondisi ni pha be syaka state level ka bamut syaka ka high command ka badai juga state level sing po UDP ti nakaliang ni ka party na po umur kondisi ni ay ka borkut iha ka state bakin shim ke jingkit klik maki bakin rai ke tiket yano kidai ban ai ya ka tiket ti hendrai ka ke ba nakaliang ki bor ki ba lor badi pet na state hi kila ibit ban ayaw manggara pathaw hendrai ka ke ba ikwa ban clarify kalong ba nakaliang ba ramsi ni hadin ba nakaliang state kil ai tiket yo ba manggara pathaw don gejing persyak ka bajur balese da ka ban ong ba ka don gejing keno khantam yangi ki nong yalang ki ba khmat jongka party nang nei po umrul kun si te hendrai ni shim yang genik senjam ban ai gejing pensyai khamtam show pat ba nong kershan jongi khamtam po umroi kondusi bakim dei bandon ke jing stu bakala banakaliang ka kinong yalam hi jong party ha po umroi kondusi ni claim le ya kandu ka bakala bat ka ba syabar jong ke jing yakut ke jing rai jong stip committee bat ngelaya tik tangkat tahi bat ya kini ikut kisla ki resolution ki don bat ni bat ya ka copy ke bangi pha sya ka state bakan shim bat le ke jing kit klik ru ki don le bat ni bat ba lada nakaliang jong pi ki press ikwa ban pinsisya ya kita nakaliang ni kuloi ban ai nang ba ngikwa nakaliang yukum ke parti bagi pat ba apa umroi konsi kinum dei bandon ge jing stu bakla ikini ki jing mi khamtam ge jing persyak jur ki bomdon nongrim mong ila ban ong ba ki bemi ikini gisngi ha ki kot kubor ti ngikwa ban ai ge jing syai namar kata ba kini ki jing keno ki ba ka parti hi ge syak keno ki long syabar ka jing yakut bat ke jing rai hi Joko Party.